Dreaming of becoming a doctor, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Kajing penyeng Be-Aiñ ki kali harut ke National Highway ke bawan ra padi kajing theng kali majing ma yi nong leit nong wan kala penlong ke Office of Deputy Commissioner ke Bhoi banchim khia de penlong jing Khynra ha Surok na Byrnihat-Jorabat ha ke spoutre unai lar arja arpen real kathong jang ni kajing leit Khynra ka long ban pet bania e kajing long jing man jang ke Surok mat ban te lakami ki kali kham tam ki Trok ki baju penyeng klam akor harut jang ke Surok Hagani kajing Khynra bla lam khamado Akash Marak Assistant Commissioner laidon lang ki officer na District Transport Office katanat PWD ba katanat Pulit kiblay tray lang man pe ikibenta prepare jong National Highway kham tam ki jaka ba jumi kajing theng kali ba kajing penthut ya kalit kawan jong ki patba Hakapor jong kajing Khynra la lap e bon teli ki kali kham tam ki Trok ki ba penyeng klamakor harut ka National Highway bat kini ki kali kla sha pen shitom na ka ba sha dan Kuna kat kum ki kendon ain belbo Keyboard penyai kelepen pa ba kejing penyeng Be-Aiñ ki kali harut ke Surok ba kam dei tang kadau jong kejing theng kali Henry ke buru ya kejing em jong ki pat ba ha kejing ma Aina bhitor thakibo lage hoda Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya